Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kadba ka jingiakhih akari Nepal kadang yai beteng ki pulit ha ka khat artri jong nai lur arja arpusan ki layathu baka Kiew ha ka jingiap jong ki Bri U kalakot sha ka san huai ngut kadba ka jingiap jong ki nongiakhih kalakot sha arhuai ngut hadu ka sinengkong kadba ki pulit ki dang persyang ban pentenda ya kani ka jingiakhih ha ka sni baar kata ha ka khandai tri jong nai lur kani ka kenhun ka balai kyrteng genzi ki la lej ban thang lut ya ki yeng sarkar ki bakan thup ya ka parlimen ka supreme court batru ya ki yeng sa jong ki nangyalam hakani ka jingiakhih u menteri rambadu kani kari u KP Sharma Oli ula ino sendan ya ka kam ko menteri ki spai jong ka Nepal ki lethu bahadu ka khatri jong nai lur haja apusan kata menta ka sngi layo ban korup ya kumba shispa atli ki sulai bala sha luti hakini ki nongiakhih bat layo iru bakini ki Bri U baki penheri ki sulai otomatik layathu ru daw no ektin jong ki pulit bakumba khat hajar sans pa ngut ki koidi ki lalaj phet na ki patok akaleng kari hakini ki sngi badan kani ka jingya kulmar hadu khat la hajar sans pa ki koidi ki balayo phet ladon ru katukat ni ki ba ki pulit ki layo kembiang bat ki basa sa khat hajar sans pa lai pulai ngut ki de ki koidi ki bam shimpat la ban kem haka jingyo jingtip layathu baki ba yap baroh ki kenthop ya ki koidi ki bala sha penyap hadin ni haka por bagi phet krat haka jingya kanat bat ki bor pahara jang ka Nepal katukat ni la donru na ki no phet wir ki bala persyang ban yai leng ba uput usam ka India hanrei la yo ban kem no dak spai pahara jang kari India